Mynta ka sngi ka KSU Jaiaw Circle ka la ïoh ban bat san ngut ki nong Bangladesh kiba wan rung be-aiñ lyngba ki khappud border sha ka jylla Meghalaya. Haba ïoh ban kren bad u Organizing Secretary ka KSU u samla Glinstar Shabong CEC u la ïathuh ba la ïoh ban bat ïa kine ki nong Bangladesh kiba ïoh ban rung tuh sha Meghalaya na ki dkhot ka KSU Jaiaw Circle katba ki dang thmu ban pan kam na ki dkhot kiba don hajan lum survey bad mar shu ïoh jingtip ba ki dei na Bangladesh. Na ka liang ki jong ka seng ka la bat noh ïa ki. Ka sngi na ka liang ka seng, na ka liang ka Jaiaw Circle, mynne ki don ki dkhot kiba la ïoh bat ïa san ngut ki khar Bangladesh hangtei ha Mawphran. Kita ki khar Bangladesh ki la ïaid lamwir hangne ki thaiñ Mawphran, lum survey ter ter. Ki la ong ïa ki dkhot jong ngi ba sngewbha ai kam ai jam. Te ki dkhot jong ngi ki kylli ki ong me dei na ei, ki ong ngi dei na Bangladesh. Kumno me poi shane, ki ong ngi poi lyngba ka border fencing mynnin mynstep, 4 baje mynstep, ki ong ba ki wan bad kita ki 100 ngut ki khar Bangla, te lyngba ka border fencing. Te 100 ngut ki khar Bangla mynta ki la don sha kane ka briew Hynñiewtrep jong ngi. Te mynne mynstep katkum ka jingïathuh ki ong ba ki la siew 2000 tyngka marwei ïa ki dalal Khasi ban kit ïa ki da ki trok ban pynpoi ïa ki sha Shillong. Te ki la ap pat sa da kiwei ki kali ha Shillong ban kit pat ïa ki ha kylleng ka sor. Te mynne por ba la ïoh bat ïa kitu ki dkhar, saw ngut na ki ki la lait phet noh por ba ki dkhot jong ngi dang thmu ban wan ïalam sha office. Te uwei pat ha por ba u la phet lamwir, u phet sha kine ki thaiñ Jaiaw-Pdeng, te la ïoh bat noh ïa u hangne ha Jaiaw-Pdeng. Te la wan ïalam ïa u sha office, ynda la jurip ïa ki baroh. Te na ka liang utu u khar Bangla u la kubur, u la siew 2000 tyngka ban ïoh wan shane sha Shillong ban wan wad kam wad jam. Hynrei ngim tip pat ka jingthmu kaba kumno u wan uta u khar Bangla shane sha jylla ka jong ngi, kaei ka jingthmu ba u don, hato u don shisha ne em kata ka jingthmu ban wan wad kam wad jam. Te u don makna em kata ka jingthmu ban wan wad kam wad jam ruh, balei sha Bangladesh ym don kam don jam ba phin wan wad shane sha jylla jong ngi. Te ngi kwah ban ong ïa ka sorkar ba sa shisien pynlong aiñ noh ïa ka ILP ba ka seng ka ju dawa man ka por, na ka por sha ka por, ba lada ka long aiñ ka ILP ngi la lah ban pynkiar kine ki baroh, ba kine ki khar Bangla ki bar jylla kiba na kiwei ki ri kin ym ïoh rung shane ka jylla ki jong ngi. Na ka liang ka jong ngi, ngi la kylli ïa utu u dkhar mynne, ngi ong me wan na ka border aïu, te u ong ba na ka border Dawki, te u ong lyngba ki fencing, te ngam tip la u kren shisha ne u thok ruh, namar shiphang u la ong sha Dawki, shiphang u la ong Zero Point, shiphang u la ong na Mawsynram, shiphang u la ong na uwei uwei dkhar, te ngim tip. Lada u kren ïa kaba shisha ne ma u buhrieh ïa ki. Namar ka jingthmu hi ka jong u ruh ngim tip ba u wan shane ban leh aïu, te ta ka daw u lah ban thok ïa ngi ruh. Na ka liang ka seng hi barabor naduh ki unit kiba don sha border kiba ju bat ïa kine ki khar Bangla kiba wan rung tuh sha aïu, sha ka jylla ka jong ngi, ki ju byrngem hi kine ki dalal ba kim dei lano lano ruh ba kin die tad ïa ka ri la jong 2000, 3000 tyngka ba phin wan ïalam ïa uto u khar Bangla ban wan rung sha ka ri jong ngi. Lada phi la die tad ïa ka ri, ka mut phi la die syndon ïa ka longrynïeng lade, phi la die syndon ïa ka longïing longsem lade, phi la die syndon ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te na ka liang ka seng ka ong sha kito ki dalal kiba shim 2000, 3000 tyngka na ki khar Bangla ban rung sha Shillong, ba lada ngi lap, ka seng kan leh kaba donkam. Phi la ïa ïathuh khyndiat ïa utu u bar jylla phi ïoh bat mynne, shaei mynta phi la aiti noh pat? Ïa utu u bar jylla ynda ngi la bat mynne ngi la ïa phone bad ki pulit jong ka Sadar Police Station. Te ngi la ïoh ai noh ha ka kti ka jong ki. Te nga tharai na ka liang ka police department kan shim ïa ka investigation ban wad de sha kito kiba lait phet, sha kita ki spah ngut kiba la wan rung sha Shillong. Ngim tip ki la leit shaei, hynrei ngi kaba la thikna te ki saw ngut kiba la ïoh bat mynne kiba lait phet ki la rung sha ki thaiñ lum survey ter ter. Te na ka liang ka police department ka ong kan sa shim khia ban wad ban hap ïoh ïa kita ki bar jylla. Phi ïoh jingtip u kyrteng ïa utu u bar jylla phi ïoh bat mynne khar Bangla? Ngi la pyrshang ban ïakren bad utu u bar jylla mynne. Te ha ka jingbym ïasngewthuh ka ktien ka thylliej, ki don ki dkhot jong ngi ruh bym ïanang kren Hindi, te English ruh ym nang, te u kren beit da ka ktien Bangla, te ngim ïoh hi re ban kylli kyrteng. Ngi shu tip tang ba u dei u jait Khan ban. Ka mut ki kot ki sla jong u pat phi ym don te ki kot ki sla jong u ruh? Ngi la check ïa rynïeng jong u baroh, shi rynïeng, ka phone ruh ym don, ka ID ruh ym don, ka pisa shi tyngka ruh ym don, u ong u la ai lut ïa kita ki dalal. Te ma u hi u don tang ka jaiñ ka nep kaba u phong ha met. Tang katai.